hak sithi mo benong jong u apostle Paul baro ngimlap na Bible ba Ukraine Japan gadujok shisenro Ukraine Japan gadujok bat kani ka jingshisha ka ba Ukraine Japan jongka ka dei ban pen perkhat yangi balai galong ta Ukraine ki don khat lai tilig shithi jong Paul par Ukraine Japan gadujok shisenro pidai ban perkhat ka jingsha ka dei ban ka jingli ka dei ban mi balai Ukraine kene jingkren junga ngaklem nganom pat hikai ngashu ong ipi ngashu yitho ipi shwa bangin hikai sti jong Paul bangin ye pe ke egadaw ne balai u Paul u apostle Paul Ukraine Japan ka dujok ha gi sti jong kalale ba pi pulei pi poi ha ka sti chi no rom no ba support kot ka ba nhiều orang bakla kot nhiều prak ka ba crunch pang ka jingle hier upol ong u ban le hier sha ka nyamra ka ta kalong ban jelam ban walam arsut pat yo chris na ki bayam to tin nyamra to haga King James ka King James ka translate ka jingjiliu ka Bible ka si translate ka nyamra ka Bible ka si SI ka bathamai ka khot yaka ka perthei shapo ka BSI ka brem ka ong ka nyamra ka King James ka ong ka deep ka mot ka jingjiliu so ka ktin hang to ha ka ktin Greek ka de abyss kani ktin abyss translate ro yaka hagi Bible ba per kum ka lulong klem try so ka abyss ka lulong klem try ka jingjiliu ka perthei shapo nene ka nyamra yini ktin laro ban shembyang haga gospel jung Lukas kolong ba prat ko blai phoi ladang bakla ki kso ki kendo yo Jesu bat ki shepting yo Jesu ki ong balai menwan haswa jingapor ban panstom hingi ban bread yingi shad dujok na ka Bible kasi ka ong ka dujok hari ka ktin to dujok hari ktin Greek ka de abyss now abyss kamot ka jingjiliu abyss kamot ka liulong baklam try kamot ka thliu ka bomdon try ka bom kut show ka de ka thliu ka bomdon jingkut so ye ka tala translate ye ka ni ka thliu ka bomdon jingkut la translate na ka ktin abyss ka ktin Greek so ka jingkai amin kamde ka jingkai ni ka shudai tang ka jing lamprang bapin perkhat balai upol Ukraine Japan ka dujok ding ka bangi ju perkhat ka bathang junom la junom kum ka dujok ka bo Jesu yatho ha ka khana Japan urus pa bo Lazarus ha gospel jung Lukas kolong ba khanriu so nado ka khot bar polai ter pe pule so balai apostle Paul Ukraine yekni balai apostle Paul Ukraine Japan ka dujok ding ka babom jukut balai apostle Paul ha sti jung ubaro kat u apostle Paul ba thoi ka sithi u ba thoi ka testament ber thamai baro I mean shiteng na ka testament ba thamai de u apostle Paul ba tho but ha ka sithi jung u baro Ukraine shisen ro Japan ka dujok let's say phila ban ai down man ta banong oh balai Ukraine ha ka sithi chinong koren isti ka ba ar asu sithi banong kong chinong koren ka nong ba khatsan nam kan ma shoy de khot ngin sapej nda ba nga khikai na ki sti chinong koren so u ongi ye gat khot ka bos nado san pho sharum ka ba ong kumne a ka jingyap hangno ka sni jong pha a ka jingyap hangno ka jingjop theo jong pha a ka jingyap hangno ka sni jong pha a ka jingyap hangno ka jingjop theo jong pha ka to ktin jingyap a ka jingyap hangno sni jong pha a ka jingyap ka to ktin jingyap to ka de ne ktin Greek ka Bible ka si ka translate ne ktin Greek ktin hang to de
Hades lene Hades yang ngiktin Hades lauroban lapat eka nagisti nakam ladai people naga gospel jung Lukas ul nongba country ut kot ar polai ter philab ek tuktin uruspa ulasha Hades so tuktin Hades hang to nang tam dei tang kata people ya kam ja apostol nongba ar kot ar punyo bar kot ba lai pwe dengan bakla ka kren dan biang shipang kene ka du shipang kene ka Hades kedai ka jak u kabala sot na ka kitab sam nong ba khanre ka ba kren shipang ka jing mi pat jong Krishna ba kitab sam nong ba khanre ko ba shipo sherum ka ong kumne ka ong na ba menom eno ka man sim jinga ha shiol na sheol menom e man sim jinga ha shiol ne es shiol kadai tin jongki Hebrew menom eno ka man sim jinga ha shiol so kane ka khot ka kran chpang ka jing mi pat jong Krishna ka ba ya paru Petros yelap eka ha ka kamja apostol no ba ar khot ar phun ko ong kumne na ba menom eno ka man sim jinga ha Hades so ha ka Hebrew menom eno ka man sim jinga ha shiol ha ka Greek ha ka testament ba thamai na ma thoi ka tin Greek u Petros ong ni tin ba Lukas u record na maro Lukas u thok tin Greek de Lukas ba thoi ya ka kam ja apostol ba ong kumne menom eno ka man sim jinga ha Hades so ka Hades ka de ka Sheol jong ka tin Greek Hebrew ha ka testament barim so tin Hebrew ka de Sheol tin Greek ka de Hades then Hades ka tin lada pipai ikan naga Bible kasi testament berim ka Bible kasi berim ka BSI berim ka onge ka menom ino ika mesim juga ha Hades ka klam translate itu tin Hades ka nek tin Hades lene Hades handrai lada pipuli pat ika BSI ka pathamai kam ong Hades ka ong ka perthai ki bayap ka klam ong ka Hades ka translate itu tin Hades sya ka perthai ki bayap so kadon ngani khtin Hades haga shithi jong upol haga shithi ban kong jong usin ong korin la ba khasan ga khot ka ba ngam kan ma shona do khot ka ba san phot ter shrum san phoi san ba ar ka ba ong na ba ko jingya phanu sni japa a ka jingya phanu ka jingjop thau japa tin jingya phang to ka dai Hades okay so kamot ayu ga Hades kane ka dai ka waipat ka hikai ka bangan hikai na mar ya kane khtin Hades ro la translate du jok ha ki ba bon ki translation ha ka Bible phreng but what ka Bible kasiro ka ya per kom translate ka BSI ba thmai ka translate ka nuksa ha ka kamja apostol no ba art ko ar phunyo ka BSI brim ka e bai bakan ne Hades hanre ha ga BSI ba thmai ka translate itu ktin kam e Hades ka translate ka akum ka perthai ke bayap so ha Bible don shibon giktin ki ba translate in thin Hades sha ka waipat shkum shaga ka babon he ga dujok ki translate ka akum ka dujok hare ka bagang kwa ye pi ba fin perkhat ke ne u apostol Paul Ukraine shapang ka dujok ding ka ba klang junom ha ka ba ki nong pop ki le cheta ban bat ki sha thang ha ka ding junom om judon u apostol Paul juyelap shapang ka dujok ka dujok ka bangi perkhat kan ka dujok ka bangi ju perkhat juyelap kum to juyelap shapang ka to bar ka don ka daw balai ni dei ban perkhat shwa balai ka don ka daw ngin seti banya ne khtin jong play na ki shithi jong apostol Paul kumno u pendon kami khtin hak bai dei bat ubri u bomdon ye ka jing u bomdon gi bom jukul ni u bom ngai ulong kumno so ngin sa pule company ha ka be pat ka video ka ban sawan so blen kur khu ngin se kendo